U ksew ha ka ktien Garo ki ong achak. Ka ksew ki ong achak bima. U ksew achak bipha. Khun ksew achak bisa. Hynrei ong ki ksew paidbah ki ong, ha ka ktien Garo ki ong achak jynma. Ïa masi, masi ki ong machu. Nangta ka masi ki ong machu bima. U masi ki ong machu bipha. Khun masi, ktien Garo ki ong machu bisa. Ïa masi puit pat ki ong machu khasi. Haba ong kyllum miaw ki ong, ha ktien Garo ki ong mango. Khun miaw ki ong mango bisa. Ki miaw ki ong mango rang. Ka khnai pat ki ong mese. Lada ki ong ki khnai, ha ktien Garo ki ong mese rang. Haba ong syiar, ha ktien Garo ki khot do-o. Ïa u pylleng, ha ktien Garo ki ong dohchi. U syiar ryngkuh, ha ktien Garo ki khot dohbipha. Ka syiar kmie, ha ktien Garo ki ong dohbima. Ki syiar, ha ktien Garo ki ong doh-orang. Haba ong kyllum blang, ha ktien Garo ki ong dohbok. Lada ong blang puit ki ong dohbok khasi. Lada ong ka blang, ong dohbok bima. Lada ong u blang, dohbok bipha. Lada ong khun blang ki ong dohbok bisa. Ïa ka sniang ha ktien Garo ki ong wak. Ïa ka sniang khlaw pat ki ong wak buru. Ka sniang mari ha ïing ki ong wak nok. Ïa u sniang puit ha ktien Garo ki ong wak khasi. Ïa u khun sniang ne ka khun sniang ki ong wak bisa. Hati ha ktien Garo ki ong mongma. Hati khlaw ki ong mongma buru. Khun hati pat ki ong mongma bisa. Hati bari ki briew ki ong mongma nok. Ïa ka langbrot ha ktien Garo ki ong mes. Khun langbrot pat mes bisa. Thank you for watching my video. Please subscribe for more videos, for I can make the best for you.